Kini Akashvani Shalom, Parlono Sam Hagani Pony, Pidang Samai Pibaro, Shaga program, Kajali emerging one. Hagani program, you don't ban Walam Spia Kajinia Kren, but way but Naki Nong Rai, but not Haujin Rajungi, Iba Justin Aisun. Lalong, Nong Rai, Jonga, All India Radio, Shalom, Yakabangla Tipmanta, Daka Akashvani Shalom, Naduka Nyotrik. Naitung khandai spa khandai puar hakbai la pas ek audition bar ila yo ya ka B high grade te parlong no sam hane por ta le ken ni sam lang ya ne ga je kran bar iba Justin Aisun parlong no sam hane ga por ngi so komen shi ka dai e ba sai sen pan ngi yo banya kendu mar khamat sabat I wei pan na ki norwai ba not hajura jong ko station ga jongi ka All India Radio Shalom ka bangi jutip baro chikata bar ya ba bantai la tip da ka Akashvani Shalom bar ita ilong iba Justin Aisun te ba Justin ngi pinang som hai pi hane ka por hane ka program ka jongi Kulega. ba Justin ningko ang asku am kri pi ko be ka jingkli pi julai kwai ne Ngasih lek, ateng lagi. Balay akli da jingkli ki par no sap kin tip balay akli na marba ka wei na ki jingrai ka ba pau ban na do man sha hado man ta ka jojo pi ka dei kene ka kwai dok ha hatu pi thayo kene ka jingrai ba Justin dei na ka ba pi shamhi shiden kilo shana shuber ka hasla umman pen bi ki dok ha Kadai, hakata kapor ngi lek kwain malun we porlok man bangadang sa hamal ki kita kapor. Utau porlok usai smart ba lek kwai uta. Te upan bang bhai ngai kata ka jik lek kwai. Kwai dam namar hadam tangam pat ju kham lek kwai menchua. Te kata ka dik sin ban kong lek kwai ba du hadam. Te yang asi ong bahe te wenga bahe ya lek kwai no. Te khot lek kwai yang kumta. Ta te ngong kat hadam he tanga ngam don ru kitiar ban kwai kat kum kwai hadam. Te wong wat kuslai te kitiar ngan sarak mangawong. Te ngi lek ken. U ya thu khana kata ka jing thu khana jing kolong ba bonsin ula sya dekut kwai ulat kwai ki dok ha ki bahe te hang tang lek ken tang ong to ngakulari u te ngi lek. Dangi lek kwai kata ka jing kwai jing pro chisngi kawang jing bam kawang ata kawang opta. Te ha du lajan meet kum tu te ngi yo itai we dok hai berit iba sitara tra te dok ha te yo ita. Ita nang ta kawan kasurna kawan syok jing rai. Te hadir nang ta to kata kal skut kum ta tanga su thaj no kata ka jing khwain ta te la meet kesngi te ngi wan tu te ngi le ap kali no to la num saw ken. Te ap kali to la num saw yang tu no romio kali. Te ngi poisi la meet ba. Te kum kata ka jing ja ka long kum ka terus turi ka tu hadir nang tu kum la syai nga syong ka yang tu moroi ngapoi perkhat ke nya kata ka jing le khwai ka bangi le khwai menin te nang ngapoi perkhat kum tu ngaso samut samrkhir muin moroi ya kata ka jing penbang u tau lok ba de kata ka jing le ka ba khlem ya habi ru em te hang tu ki sawan ka tu ka jing mut banga ki wan ki gintin nang ta ru kum ba ja ba pi ya ap bro sisi ne te hakata ka kum kami ka tu jing ruai mga sina kam tu pi ha tu ka por la don man kimi ne em ban pangkrel pa jing so yang ban ap ya pi don ra don no ya sawai man kite kata kamu pi hatu kami te bam ja sudah hapun ri riau ini kami kong la ba me ba kwa palan mar kami jangai di nong boy nanti ti bun sin ni kan nakten boy la jom yang la ba me hi ubala kwa he kwa kendang he tagali kwai kat lawan dawan sodada kam ta ke giong ti so tunan ba sin wing ne ti be ta ji sha ba ka de na ka jing shem jo pi ka ba shi sha he ba ka sami ke ne ka jing roi ka ba birya ba ka ba so tunan ba na do ka sur ki kin tien ki ha ba nga thrai ki ba bun ki no kwai ro ta ki shem kum jo I ba Justin te ngi iba na prengi jing roi ki jong pi ki ba pila thau ba pi la record ki ba don ba ngi ne po radio ki la don bundli la kumba sa photli e ki don na preng jong ki ba don ya ke birya rai ki bangi ong dei te kum ka stai thamai ru ka dei ka ba don ya ke birya na ta ki khana bang ja ba ki don ki phangi ba pher ba pi thau ya ki ni ki jing roi ki jong pi ba Justin sakawi pa dai ngi ya phai ya ke ni ka jing kri ka long ba kumno ba Justin pi sedang ban thau ya ki jing roi bat manu ba ya lam pi da se ban wan ban roi shini po radio ro ha kata ka por bangadang don hasinong ngaden mat bisu nang tei ngalong khana abusmat ba hapo ga balang se tem ru hapo ga balang de nong tem tang se tem keleng ki jing seng bi don ki khot be yang agam tu te kini ba halor ke phadar ki sister ki khot yang berbor hak banga ngayo lat ban isim betang ta
te ngalong unong tem ru bola asyang tem bun tam ki jing tem hapo kabalang kam tam te wat haga jing perform hagi jing tem pertheiru na padeng ki nong ruai ala de mga bola asyang bun tam ki jaka haga jing tem i ruai po re kasi wala dangam dalong e tau nong ruai uba ki briu ki sung tenat lene ba kham bit haga jing bahar rendang ke jing rendang kum ki nong ruai tangam ti beli pade ki parlok ki khot nga borbor kum tu ngayo benta ban lek kum ta no keleng-keleng gini giri ka west Khasi Hill kini ka east Khasi Hill Buribhoi ka Riwar ngale sibun ki jaka ke bang alek tur kan te ngamte ubri bo puli theory music e tang ba ngai kai kwayaru kum umastar kwayari te ngayo ya ka jing ai mensim na ki wei ba sngap ki ong ba kam don jing fer e ka bang asna jing ruai manga ka bang synchronize ki jing ruai kwayar kumba ki wei ki ba theory ki hikai te kadai kata sim yang kadai kasap mo majusen kata nawar bar pila nang magna ya ka theory ma piang lani pila puliru la dam don kasap le si kala banon ka jing ko hang hang tai inde bar ka jing penjana susu ya kasam kolong ka banon kam dai ba justen ka bomot ba pis dang na yeng mane bat na ka jing le bagi khot ya wer ki perlok sini sitai ban etem pis dang nang ta kamot ba pi thau ya ka jing rai klem don jing tip ya ka music ko mangi ong hakini kising ki mentan dai kata kamot ka jing puli ya ka music pi ruai ru klem don ka jing tip ya ka music bat pi hikai jing ruai ru kum uno yalam kwaya ru klem don jing tip ya ka music handai ka yat ka kam to na peneng ki nong ruai bi ki nong thau jing ruai pade ki don ki ba pi song tanat ba bat ki ba ai men sim pi sibun kita ki nong ai men sim yang ha kita ki por ki bangadang persang ban ruai te ngasiem ba ki brik so tanat ki on ai khuble yang ki on yero yang te ki ai men sim ki ong ka biang ba jing ruai jong pi te kumba snai ka tu jing ruai bang ruai po centenary hasnam khandai poru hapo sinong lejong asna ka tu jing ruai ra jing terwa seduan te den kita ki jing ruai ki bang asayo bor suki-suki kawan kata ka khalat kelenti ka ba manga ngayo lat banwan se on dia radio lang bai we lok jong we ubakha jong abasa molai te wan yalam i yang ni po on dia radio kata ka por idon i kong sadap ibadi i executive producer program hang ni te hang tu ka na ka tu ngalai olat nang tu te ki yakhot chikot pol radio ki ai kontrak borobor te hang tu por don segi jong ba Derek Pariat i kongkor kong kemen kitu ki barim berkhai ki bahlor ki sontenat ya kata kom simbata jong ani nangam tip kumno galong kumba uble upersiap haga jing pasiaw hakile si bakin pediang sobhayanga bangan simbata walada ngalong baduna haki iki liang kumtu kaya kata ka jing ruai jong abat ka on radio ngasu homli ngasu yeng sung semba ngasu tenat bahaya berkhai ki nong trai hang ni por radio ru kidap jing i jing so tenat yang kumtu te ringkar bat ngi pladon ba josin adu ukhnai pu ar hadu menta kai pidan men ong ngadon ban ong ka jing snu i ba ki so komen so tenat ka khrau hai ko on radio kawai ka long banadu mengampat ruai radio ru ong hakita ki por ngimpat don kitip ngim don ki te isi sngab de radio si sinong te ngi yo snu be tang ye ki radio ki jing ruai ki radio te ngi ji snu itu ki jing ruai ki rim daru musam syaru si snu tenat be bersngab ya ka radio te hadu bang ampoi perkhat bangan yo manrung hapo ko radio ruai tendang la yo kata kala berung radio ruai ngaso kum ka yeng kesem ngaso ra sibun ya kata ga standard jong jing im jong haru ngaso compare kendiat ya gitu ki no yalam berkhoi ya gitu ki bahe berkhoi ki bahlor berkhoi ya jong kani ko radio ki bala ailat yang bangan ruai teban ngaso tanat hadu kata ko radio ngaso komen sibun habang ngaso ki khubor ki jing ruai jong ki wei ki nong ruai ru kadon la ka jong jing tanat jong ka all india radio te ngaso melung penban gitu ki por ngaso i gitu ki por so tanat gitu ki por ban sngap gitu ki musik bangi dang yetem hi de gitu ki jing yetem ro mendai kalau kita kadon la ka jong ka jing so tanat ka jong jing so bang gitu ki rukom yetem rukom ruai ben siwa bade ngaso kadang don kata ka originality teh kadai ko original jong ki composer ya ka sab bade jong ke jong ki nong ruai ki bagi dar ruai bagi dar trish tom ban thau ka da mi na ka do no joki te i ko tem ru ki tem kat kumba i mi itai sur bikisna te ta ka da ngas no i chumulung bha hadu kata te hen na do phi la long no ruai jong ka on the radio ndai ba Justin phi laya kendu ki babu na ki no trek bah ki porba menshwa bat haru mentar ngi ne kendu kom ne ne kadon kono ka pensakan mau bhai phi ni ka ba pen sobiria phi ba phiwan le recording hang ni ngasakan mau ta tang ka jing sui hi bor khaj kum tangi dap tang da ka jing sui ki jing sumen da ka jing e so tonat ndai tang ta hi te ba Justin phi ong ba phi tem ru ndai ki jing tem yu phi tem ngatem gitar
Kijing tem ka tem gitar, kum ka mandolin, basli, kiksing, ka bass gitar, ka lead gitar. Naman nga item grup macam siya hapor ba kadang kena je kumta nga po item keleng-keleng ngala tem nadu ba kadang khamrit karta ha ka jing tem te ha ka jing thau jing roi te kadang tho kumtu nadu ki prap honda jeneng nga senang wa thau jing roi te ka mot pinang kena ma hapor kadang kena ngadang khatwei kharas nam mano bi kai tem pi kai no kong ipa phiri basmat ban ipa jang adu di unong tem tam gidi giti ki unong tem oldies man shwa ipa jang ki le tem le roi ma sha bet ki jong iba Headingson ranta tiang ki le kat por babat ki kumtat sa kamot hikai hi hayeng pi kai ki jing tem ban kong ba hikai pi ka gitar te kaksing ka mandolin piong mandolin gitaru hikai pa ne pinang hi gitar hadin kita tengah nang hadin ka du tararo pi sunang hi kum to ne pi masunang hi kumtu daga bangayo hang ni yang tai banyak kata ya kadu tara jung ki parlok ngatang su kata hi kumtu kala wan hi atau penting ce keyboard ru ngatem kamot piyo kem ya ka sur piyo kem ya ka jing ruai bantem tang dak basngam dai skor tang bar sngap ho nei pidi we ne kita ki ba ngam artatin men ong ba ki ba bun ki nong ruai ki nong tem jongi ki ban jongi khasine la no kini khna bom ta bal apli ki la chi bon ban puli ki sing ki la ban kem ya ka sur ya ka jing ruai da ki skor ba ki nang hidup ban kai dala dia ki jing pot gum ga besli pi pot ka tur pi su nang hi tu te ngalanang na du nang khna rit mga amasi kumta na ko we na ki jing pen bernya amasi ne kade ka music school jonga kade jing amasi te ki por ngi melan babat ka besli shalom man sharai masi mor kan ba ka besli jong de kini ki jing tem ba ne ha ki jing raja pi ki don ki ba pi penya khle lang ka ta mi ong ka kanja fusion jong ki musical instrument la ne ki ter tem der put ne ki dan ba pi pen kam lang da ki tablaro a kan gor kom ba jo sen pisong tho ba kani ka jing ruai ngan tem lang ka ni ka jing tem kan gor kom pisong tho ne pi penwan ya kata namar bangalong ile di unong tem ban nga persyang ruban ruai kumta nga i ya baru ki jing tem berkata jinggi junga ya baru kinong tem ya kinong tem bertubit ngai ba ngam juben ngai ro ban nga kwa ban sngap kitem ayu jing tem jong ki Indian music ne jing tem jong ki fareng ne baru ka jing tem nga kwa ban sngap tenda nga kwa ban sngap nga ri jingmut ikitu baru ka kala ne ha jingmut berkhat junga ban da habanga sinai ka jing ruai nga perkhat ba combine ni jurang ngan tem kata te kum tu kan ngashim lang te hatu por nga khot ikini kinong tem tabla ni silong kidi ki non tribal ki bom de khasi te kiro daga mon ba ki kloi banwan tem kapan mi ya ka sur pada ka bastona ne ma ka don ka jing yakle ande ke yo biang pada ke ha pada ande te ba Justin haba pi thau jing roi pada kawan shwa ka jing roi ka sawan ka sur hadian na kawan lang ha ka jo opor bat lara pi thau joi phile kom no kata ting amnang bonong namar ba kadon kapor ba kawan shwa ka sur te kadon kapor pat ba kawan shwa kikitin ting aku pej shwa jing mut ya ka ha ka jing snow jonga kawan shwa kikitin te ting haba ngayai lanti kom tu kawan ka sur kini ba khoy ngaso kiti kiching ai ki bawan nalor kamde ka bangala ban le hilen thau hite ngaso kadon ka ke bon pasiaw hatanong skor jonga kawan kata ka jing ai ka ba ubleu ai kasab ba ubleu la ai ke kata kasab ubleu ai te kawan kum tu ka banga persyang mon bu jingmut te ka tu ka banga lamut ban le ngam kulet chu ngale sile kum tan la po hiye ngayo ka kot ngayo khulom te nga persyang ban tho nang ta panwan ni tu hai tai rukom syano ka jing tmu ba thau ka tu jing ai ban kong kum ta ngaya ka ta jing ruai te ka team ka subject ka be dei parkir kom ki bang ruai ki don ki ba pha sina kar pang ru ngasina hi ki ong pasina jing ruai pang ka mai mariang ngasina pensina sipangka niam sipangka balang sipangka team ka bade ki jongta singi borom jong kita ngapensina ki bade sipangki samla ne bade sipangki longkpa bade sipang ki bun rokom ki banga pensina kita ki ruai tenga syemba kum kita ki compulsion ki ba wan hapo jonga ke banga thawi kita ki ruai naso ka long ka ba pediang hun khmat ki tu ki nong ruai bat ki bas ngap ru te takada ngasngu godang don kata ki sa nam sa burom du mentar lo kita ya kan mau ya ta kata ki ba Justin Aisun ba pensina ki ni ki ruai kum ni kita manu lagi perlu pi ki besi ya tem besi ya don kan lang bat pi na pi ruani pi tem ki de ki banadu ki por sa pi tanya khna ne la nang kala ka banang ya ki sing ki por na ba Justin kita ngam la su nong pi ki nong tem tela bun ki tem mana namar ba ngam don ye kata ka team ka ba la banne junom te ngatip namar ba ngimla ru ban ya be kum ta ban ye syakri kum ta te ngasu khot ye kenu banang ladang ayo kowe kontrak ngakot yeno kibela maka sisha ndagam tai program te takadaw ting am kan mau suru yaki ki ba kidi ki ki ba ta betem te katu ni tanga kan mau hi
kum iba si kum iba di moro kum ba sidrak kum iba tring lencang nang ta kidon sakiwi de kiba ngam kan mau shu kerteng jong kiru te hapo ka jemu khat shu sa hi kum jong ba Finland tur gile Arab yang man chwa te kiba bun kini kinong tem kiba la Arab kiba nadu bang sedang ban ruai nang ta kiba yedon nagi gitu ki musician kiba don hang ni pol der diuru kum ki jong ba Hilman Pariat belaklat te ngala im sisya da jing Arab ki lok ha ka padeng jong kanika jing LT jong ha kum unong ruai kum unong ruai no thai ruai te Mbak Justin hoi pi long unong ruai jong ka on the radio dala di hiru pila juli ruai keleng kidon kiwi de ki program ki ba pila ruai lese hakeleng ki benta jong ka ni ka jalala ni ki program ki ba long kum ki kenja rensan ki ba kham halor kham he ba penlong ka on the radio ne kiwi de ki seng pila juli kum taru ki jekha pila shabar ka jalar pila juli shabar na jala te tang sikal kata hingale por balik le recording kaset ngale record siti sikal kata buat kawai ru ngale perform sikal kata hakatu ka Suranandan Bharati te tang kata hibon shabar nang ta buat bangali tem gini jing tem balang hati apo gahti apo hati gaung nang ta bang tu ka French studio ti apo gahti kum kita ngalalay hani ha jala pada ki ba pi perform na ni pi hani jala pada te hagi stage ki ba arrange na kado darshan ru ngalalay ban simenta kum sya sora bar ka ba peniai ka ondir diuru si jakar ka ngalalay simenta hi tak mo pila yo ke mani simenta kini kirsan ba babu di central library kini kita ibu keleng kele kot ki pulu ground kini kita ki babun hi ki organization bagi penlong te kar ki ba ya kot tengah persang hi ban lek na pedeng ki jing ruai ki ba pila thawar khoi de Mbak Justin ke ke ba pisna de nga sutanat hi bo ya baro ki jing ruai la de ban ruai te sanat de baro khoi na pi yakin du ki bre ki tiba pide unong ruai ke ba ki she kali na ke ba ki she ningkong ba anda ki tiba pide Mbak Justin Aison kum bangi sedang khmat e khwai do khan de ki bre ki ongkom noi pi ki so kumen mari yang ki ler ki ji yang long banga juruai macam apa gitu darshan ru te lengba kan ni radio ru kila itu yang lengba ka film ru hang ni tu South Santalik film bidon ki bangla simenta ki ya penak film yang ti kila don ki be itu ya te tamar seni yang agam tu bede ki pet ki te ki ya kendit dai ki ya kendit te ki lai khuble ki la kan ni ai be sapang kata ka jing ruai jong ki yang ni sotanat jing ruai jong pi nang ta ki yang ani sotanat ka film ba pi ang ma pi te don ki bong to nang ak shu to nang sina shu te ngai ka film tang khrim sina re ki sina ki wei mak shu khot bana ki shu khot nga ban chuli ki kan mau ki film ba pi simenta ka film kum ka map ka jong bat Anthony Kongwang nang ta persabai du jong bat Anthony Kongwang nang ta tu lai ki bensim ka basna UN sun ki don sa ko ka kuput nang ta ka tu film papa ka wei nang ta ka wei ka serial ka basna do wa palang pawan lai te kum kitu nga ngalayo bantay yang ni tu khamstonat bak film na khamstonat barwai na Mbak Justin makomta tip ngam da smu thu bhai kata ga justonat iladi namar haba ki khot ki bri tu nga burom kata ga jing khot ban ngaile ban pendep ya kata ga kamram te nga perkhadru ya ga jing mut jong kani ga jing rawan thau nam ta kata ba ki don kam kumta nang ta ga film ba pi ak ma pi ki jirar pi thau kila don hi we artli ki bonga thau ha film jong ba bisi walang do don ha film jong ba penmi ba lansius ko we ke jing roi ngal ai tu tamam pada bun e ke jing roi ba ha film te pitem roi ki jing tam sor kini ru ki bakra ne ki phang ki ba pher nei ngila don kum ba phokor wi teli hang ne ki bang record ban ngen dai ya kini pada kawan bitang ka sor ba pi thau ki de ki ba pi thau hi lo bro khoi kam don ka jing pasiau ne ka jing kan tu pi ban bo bar ki kan tien jing roi thek giwan bitang tu ki sor nga perkhat bitang ki ta ki sur hi ba siapang mariang gumno galong siapang gaya ke yang gumno galong kumta la pha ip menta ban roi ke jing roi phin roi ba Justin manta bade te jing tem ru khlam rai man churai gum tu kai khlam jing tem ka ba wan ko ha ka jing mo phra jong pi kata ka bagi stonat ki bri gum kata ka jing roi khoi do khale si ki bri ki yasu biria so dana dang kan mau si khot nga kan mau hi mul to churai si khot ba Justin to has ngap kolok ngan ya thu kana ya pi siapang ka jing le khwai do kha syabara pani habang apoi kan mau la marwe ngaju samrki tang rius yar nengkong na jintia nga ke penstet latum latam nga song wat bandi ka syaruklet kaying syukhang lendet banga ting yo du jaka baki lokia ong na daw lendong ka kam daj ba
Haba pir ruai jeng ruai. Poi tu ibenta iba kamso biria pir khir tan. Kumno pila ba Justin. Ngarki namar bang so samud ya kata ke jinglek ke ba. Nama tapi dah berki pir ruai biang tu kumno pila. Ta ke utau lok pen kermen da kemui. Dalale ke jare kemui dengan so samud ya kata. Ngasih stunat iki belum biria iki belum rumun kan. Da ong ya ke biria nei kan ka stai thamai ro ka ba biria ba. Kumno pitha yo to. Katuru nga perkhat kan kan ni stai bementa em untuk bang haba ye pe ya kan ni stai thamai. Stai balapan baik dah ke perthai syai. Perthai ke jong skuin ber ke perthai ke jong israi ke mut briu iskuin israi. Mo? Hagat agar kom. Dar ki tadang biang dari piong kumno. Bandaj bang thado tum long shu. Ndai kata mo iki beniat. Ka stai thamai ban bam tum long shu. Nomor ngayu i kidon ki teman ki babu i kitu ki artificial benet em haba ki bam ki hap stay no syai tu ko benet sebar kena kata ko pen samut e ba ka ba ai ka bari jimut hapo janga ken bang ape kem tu pleng ka long kom ta tadi nak ta daw nga kum samrki no ken bang perkhat ya tu te ba Justin menta la da phim thau jung ruai phim le ruai sine jetai da ka ei pa pi pen bernyai la dia la niki ta ki bang on khte pareng mo ka ko hobi kai ka ba pistuna ban le la na ka ba phir ruai ba thau jung ruai lai nak bang ruai thau jung ruai te ka sulong baik nga litrei ka jing duai hapo mensim roi nang ta bat ka jing tem music hieng nga sai tem kai ka keyboard gitar hieng ban penlejimut kai ka music sport port tu ka mo ba ka jing por pi ka bo ka dia ka music hi hoi na pren ki jing tem pada e ka pistona e ban tem ka gitar ne ka keyboard tem ne te nga sotana lut dia baru khoi jing tem hi sotanat ia ka bisliru ndanga syong ban tem mandolin ro nga tem ndanga syong ban tem gitar ro nga sotanat di gitar ru nang stram mi syong ban tem keyboard ro nga sotanat ban tem keyboard ru nga sotanat lu ya baru khoi nang ta jing ki jing tem kum boditara kum ka besli put pi ka bisli tanga sina te henre ya kini ki duitara ki dak nam sina por khana jong pi ka e ka pi kan mau e ba Justin ni ngadon sibon ki tanga ban ya thu wen ka wen kita ka de por charai masi ba ka besli te ndor kata ka music ka charai masi ka besli nang ta ga tre ta kumta ngatri mar nga long nadu dang rit nga de khna batristom hi ta ngatri ngata ngapu ngadan ngarep ngariang nang ta badah kani karwai ke tem nadu bangla nang ban sedang ban tem ban igem tu te nga ju sotna tang kani kalani manswa nang khna ngi radio rungem don katip rungem don rum don hatak por gitar rum don ngam don gitar hiru ngadon gitar tang hadun rawan tem hol radio marata ki por ngalong khna beduk ngam don pisa ban thit kita khoi te ngam la ru ban pen pauna melody kum unong ruai ban pen mi sibun ki album ban record igini ki ruai ha kata kom ko badai ha ka music ka ba biang ha ki studio kini tai namar bang aduna ka jingyo jing em ngam don pisa te ka syukut kum tu te nda hateng tengah saya perkhat berbor ban sinai ki jing ruai ru ban ya tem tang bat ka rengkat kini ki folk music kini ki duitara kini ki sing kini ki gitar kini ki gitu nomor ba nga perkhat ba la dang ya cheki wei pat ki composition ki bakham long modern ki bolong menta te ngamkot kita ki nong tem bangan la ban yo kumta ngala i ban thau kumta ka wan ha ki jing mut janga bangan tho i kini ki jing ruai thamai ru ha kini jing ruai jong ki so jong ko pertai thamai tang bolong nga perkhat namar ngamyo i ki brio ki ba la ban ya combine ban nga Terang asyuya no sya tu simple bakin ya suk bantem bakin ya suk bana company ya kita ki ruai ki ba nga compose to mo ba bro ko kini jra pi thao ki kan tien pi penondor gasor kumno pi kan mau ba Justin haba pi ba khampan tebet kamot ba pi klam tho ya ki tien jra ha ka to sulfan ni staff nutrition kasur bantem ek to pi klam tho agi nutrition le kumno pi kan mau pi klan ba Justin ngatarai ka tu ni ti don ni bang la kalet man kan mau lut borok tengah terang kan mau syu ndang ala pe ya gitu jing rai oh kani kita tengah la syu kan mau ta eno ba khamtam baleng ya kita ba khamtam ko por ba pipis dang ko ma pi ang pidas dang por khna ban tem ban thaju na do ki prapo khundai ter kadang dei ke por ke ba ngimpat don ki lat ko molong menta dei ba Justin menta te la da pi la yo ya ka jing rai la yo ya ka sur pila ban record ru ha ka mobile ka jong pi dei kala ne den ha ki tu ki por ban kan mau ya ki kumno pi bu pi shu tho ba ha ka kopi ki sa be hang tu ne pila kumni ndang ala thau yo no jing ruai em kani ki jingmut jing perkhat jonga bada po mesim jonga kayai ruai gitu jing ruai kayai ruai ha balik ne ya ruai bawan sibu mentala nang kiran berpiru em we mesim jonga na po kayai penbej gitu jing ruai ndang ala thia ban miru ko ka mesim jonga penbej gitu jing ruai
hangno don bakla tuisur longum no hangta itu longum ta te atom lagi de ta sab jongai ka pan bej kita ke berkhoj te longum ba ngaya exercise itu te hadu bandam klet syu pada hadu bandam klet syu kade namar ba ka por ba im ba kilat ru kimpat don hadi por te kade ka sab bakar pang shahi ke ba panla ai phi ban long unong thau jing ruai bar unong ruai he jo ka por nei ba justin namar bangi hi ki longum dai ka sab ka ba uble ula ai kar pang ki no ruai pin thau jo rai jongi ha ka ri ba ka jaka ka jongi ki ba bu ni ki longum ta te ba justin kalau mastonat banyak kendo bar phi banyak keren bar phi kum uwe na ki no thau jing ruai uwe na ki no ruai ki jongi bar ke ba empat lahir ban klet iya ka jing ruai ki jong phi ba ki ru jong ki mastonat sa ki ba phi tham larang ya lut iki jingrua ta trai ka por kalam shim shik de tingin humla ban ya pendam te khadu ke khubar pidan chaki parlok no sangap ke jongi khantam le se ki no ruai ba ki no tha ki jingrua jongi ke khubar pidan man ong ki to na bata ki no tha jingrua te ngasngo le se kan long kumba ngasem mangai ladi hi namar hapdeng kan ti kalong ke ke ba namar ba ngin shem shibun ke ba benru ngin shem shibun ke ba ro ru te hapdeng ga jingel ti don kini ke ba sha ben bat ki ran no shadin te kalongum ta te rei ga jingero ka jing ai man sim te nga shem badang kham bun hi ke ba duna te kham tam ngam tip kumba kalong hasor le bun ke bri le se kem snap shu jro ka siru kata ka de ta ga jing perkhat junga rei te nga ai man sim ka tui ki wei ki paranong ruai kalong bej ba kim dei ban sha rem no ha kita ki jing penrem jung ki briu ka jing sha ben ha ki briu te nga so begitu ki jing sha ben gitu ki jing sha kondem berkhot ki dei ban long ki mau jam ngin haban challenge ni kita menghaban kiu seperang ni kita ban ham thom ya kita te namar bang ladang im thom mi kata kemut la syukur dang ta te kemut umpoi syu te kemut nong roi bat mai le pli kana ladam don ki nong ai men sim ki ban ai men sim ki kemut kilas ku du bor ki ong sis ngala persang katur ngamla katur kimbri kim pediang bat ki rai rem no hang tai le di bat kim thau syu te henri u ble lang ba ju ki katu sap ke bola ai udang yai pen kersoi tamaki don katu ke jing atatin na kada jing sya ben ke jing sya pen rem ki syukun no kom tu bat ki mi syu te halor kata ka phang tengah so man ong ye ki paranong roi baro ya tresi tombek nri terwai ka ik bedon jingmut tho ya ka ik bedon jingmut lada kalong no no kumru ti kin nomlong ki jingruai kum giba kata mat yong ino ne giba that burom ino ne te kamut kabade bangin yero ya kani ki berkhoi ha sur jingruai jong ngi di man ai ka jingero ya kata ka jing ai ka jong play haman nai we pi brio ha ki emlang salang ha ki berkhoi kum ba uble la ker khu sudah te gang so ban ong ga de ta kade ba justin bunsin hi ha ga jing em phimla ban light na ga jing phimla ban light na ga jing sha kini ben la se phimla ban light rei ka ba don ka me kalong ba ka ka sap ba phi don ba phla yo karpang ba nong tha hu la ai pen janaya ka nang tre minot na tristam yale ba yai persang khadu pin kiu he sha ki kerdan jong ka nam dei ba justin sai sen pat khule shibun ba justin ya kene ka por ka jong phi ngi sutana so men ni kendu bat phi bat ngi kit ba kerwiang ngi duai ru ba uble unang ker khu ye phi ha ka jing ko jing khia phi ru pinang la ban no sin yang ha ka be de bat ka music ni la ban ong ka khasi music bat pinang la ban no sin yang shu ru ban nang roi ki jing roi biria hang ni bat ngi ban record ban ngi bat ki ye ru ki phang ki ba pher kum ba phi ju tha ba phi ju roi ba phi ju record bat ngi hang ni khule shibun ba justin kermen ba pinang la banya chaprang hai kam ki jam ki jong phi to kuble ko Phileo so man ya ga jiya kran bari ba Justin Aisun bat gane kala wan chapi haga program ka jille ye mirjimon na ka akashvani shalom